iro itroi. Hallelujah. Sajisin para bangai bein. Ko kin men ki bein ki jonga hau try Jesus Christ. Ki khon ki basus pa ki jong blai. Na ong i pine ka bor ki bekenta. Na dap te ka jing siao ngo yo blai. Na dap te ka jing ai ngo yo try. U ai ka khubor. U bu ka khubor. Haga da not ka jonga. Kebangan dia ban pen siao padeng jong pi. Kebangan dia ban samro. Ha padeng jong pi de ka bor ki bekenta. Ngaya wer i ifi. Ngakan tu i ifi. Naduk kilong kepa kilong kemi ki kon samla. Ki hap ki baren. Bediang kani kalat. Bediang kani ka kabu. Utrai ai ni. Bagi ni syak skor bagi ni yok sngau. Iki kubor ki jong utrai. Ai jaka. Iki kubor ki jong utrai. Hagi pela ki bakan jaman sim ki jong pi. Uman sim koi utrai. Uman sim ublai. Ubu haka dok not janga. Upasiau ka dok not janga. Ka kubor bangan keren. Bat ke bangan pensiau ban sam. Hapadeng jong pi kum kani kapor. Ka bakan ta. Kata kani kalong syapam. Uman sim ko yu ang kum ne. Ngalong ubangai. Pide ki bangai. Pi yo balai. Nga i yo try. Kani ka way ngai pi. Kalong yang ngai pi. Ban yai ne minot. Hau try Jesus Christ. Yai ne minot. Ban syakriyo try Jesus Christ. Yai ne minot. Ban le ekamon ke jong belai. Yai ne minot. Ban imbat o belai. Yai ne minot. Ban yai baru try Jesus Christ. Yai ne minot. Haka jing em. Ban pensiyo bahai try Jesus Christ. Ai bagi ka jing em. Ka jonga ka jong pi. Nyede ban yai ne minot. Hau try Jesus Christ. Habang yai ne minot hau belai. Nyedon ke jing kermen. Unuk try Jesus Christ. Ki kamat jeng ukitan shine. Uyu iya pi utip ya pi. Ka keti ke badan bor ke jeng ukuner. Ban ya rap ya nga. Ban ya rap ya pi. Haka jing yai ne minot. Baru try Jesus Christ. Shibon ke jing kerku pin yok man. Shibon ki ba kornor na ublay. Pin yok diang. Haga jing ke jong pi. Kene ka por nga ong yi pi. Lada don ka Bible la jan jong pi. Lada ka ketien jong blay ka dana jan jong pi. Shim hane ka por. Ya puli lang pat nga bagan long ka jing kerku yi pi. Bagan ka ketien jong blay ka dapan syait por yi pi. Haga ne ka por ka bekenta. Ka benta na ka ketien ka jong blay. Kabangadon ban puli pedeng jong pi. Kabangadon ban pensiau pedeng jong pi. Kene di ka ketien ka jong try. Nengkong ika jing jong ka keren ya nga. Bat ipi ka biyo sinyal ba syak skor. Ka keren ipi. Ka keren nengi parola. Kata kene ka sitiu pol apostol. Syakin nongrom. Kat ar kalanong. Kadekot ka ba kat ar. Kikin tien. Bagi ketien jong belai. Kiba keren ya nga ipi. Bagi langkong ne. Kiba kemen. Haka jing kermen. Kiba yaisha. Haka jing jar. Kiba yai ne minot. Haka jing duai. Menjur bat nga ne ketien ke jok try ban ong lang bat nga. Amen try Jisu. Amen try. Amen try. Ublen ker ku yifi. Kilong kepa kilong kemi ki kon samla kan te bat syakra. Kisi bagi im kisi bakatu. Kapor kebenta ke bagi don kapor bakatu. Kisi bakatu dap tan ke jing bat ke jing alat. Kisi ke bakatu. Kabang i kelong. Haka jing ubreu. Hau pitumu ban syakriyo try. Pitumu ban le eri mentau try. Pitumu ban persiyo bahaya try. Pi i yo try. Shibun ke jing penwet jing pentut haka jing ke jong pi. Shibun ru ke jing kanglat. Dengan ong pi. Kene ka jing ke bangi ring le air ke bangi tan le air. Kene ka jing ke bangi ring man sem. Ke bangi tan man sem. Nyeri ban sno. Nyeri ban yai ne. Hau try Jesus Christ. Nga ong pi. Kene ka jing jangi. Ladang yai ne minot. Hau try Jesus Christ. Pi im minot. Bat utrai. Jesus Christ. Hawa pi yai ne minot. Bat ublay. Dengan ong pi kene ka wai. Lalu pi mat jing Nyeri ban kermen. Bat nyedon ke jing kermen.
Una ublay bangi syekri. Om no yang ngai pi. Ai bor pan syai bor Christian bor ngai pi ki jing Dei ma u ken ubayale. Bat ka jing job ai pi. Dei ma pi ki bajam. Pi mat jinjar. Pi mat jing siosi. Pi mat jing kuslai. Pi mat ka jing thang. Pi don jing kit bakia. Pi don ka jing kurmar kar jing wan. Ngong pi ni ka wai. Lada pi yai ne minon. How try Jesus Christ. Ngong pi. Una ublay bangi syekri. Uba krau uba dan bor. Uba daplot ake jaka baro. Uba mcu kun suat ia laki jong. Uda ri kendong namar mau ulong. Unong ap lang borot uba bahan. Uda IT lade na kabantaka jong ana kabantaka jong pi. Ukendo na kabantaka jong aka jong pi. Kadaw kalong i yang au i fi. Habangi man. Haga GM ka jong i. Jinjar ka jing kuslai ka jing Wadu jing kerman. Utrai nom no ifi. Ublay long bakrao. Unong yarap jong fi. Uday ublay. Ublain pen syait bor, ublain Christian bor, ublain pen ko bor ifi. Ublain ai bor ifi. Pen yeng yale. Kijing kijing kuslai, kijing ketang, kijing snowsi, kijing kurmar jimat jing kia bakit ke jong fi. Utrai ulong nong yarap. Utrai un ai bor pen syait bor Christian bor ifi. Pin job ikine baro. Wadu jingkerman. Hawa piyay ne minot au try Jesus Christ. Kene ka waing ong ipi. Pi day ban yay ne haga jingkerman. What are the thing? What are the thing? What shape thing? Utray jing long bakraw. Yay ne haga jingkerman. Yay ne haga jingkerman. Kerman utray yarap ipi. Kerman utray Christian ipi. Kermen utrai pen syait bor pi. Kermen utrai ai bor pi. Kermen ba pin job ike jing pin job ike jing kuslai pin job ike jing skausi pin job ike jing bentuk ike jing buit ike jing ga jong pi pin job ike jing kia ga baket ike jing ga jong pin job lut baro da om day ma pi. Om bir ka bor ike jing la ike jing start ga jong pi. Da ga jing pen syait bor utrai. Da ga jing Christian bor ga jong play. Pin job ike ne para bagai pi. Ka jing kermen hau utrai. Jingkerman hau belai, ke jingkerman hau Jesus Christ, kanon peleran bukho ifi. Ke jingkerman jing hau try kanon peleran bukho ifi. Pidon ke jingpang ke jingstom, pimat ke jingpang ke jingstom, pikendo ke jingpang ke jingstom. Ngaong pikene ke way. Haba piyay ne minot ba try Jesus Christ. Piyay ne minot hau belai ba em. Hau belai ba krau bor, hau belai badan bor. Hau belai belong balak baro. Kerman kene ke way. Utrai dia nong penkia, ubalak ban penkia ifi. Ulak ban penkia ifi. Amdan ke bamla utrai jengi. Barok ke long ke balak. Udon baro penkia ifi. Tang kena kawai. Kermen hau utrai. Kermen hau Jesus Christ. Kermen hau belai. Ublai penkia ifi. Kajing kermen jong pi ban yok mat kajing penkia kalong ba. Kalong penlek rain bukho ifi. Ikamba jong belai kinjia. Ikamba krau jom belai kinjia ke jing kermen. Boleh kita pin lap. Ke stiu pola apostol cikin nongrom. San kalau nam dekat ke besan. Ke jing kermen kam juk pelek rain bukho ifi. Namar ke jing it ke jom belai te yar ke dok not jom pi. Buk ke jing it ke jom try. Ke te ke jing em ke jom pi. Para banget be. Kin men ke be yau try Jesus Christ. Ngaong ipi. Kini isnya bagi em. Kebadan kam yang ngai pi. Pan yai ne minot. How try Jesus Christ. How yai ne minot how try Jesus Christ. How yai ne minot. Haka jing em bat ublay. Yai ne minot ban syakri try. Yai ne minot ban pensingaw ba try. Yai ne minot ban yai ber try. Kani ka jingai ko pingai. Gaong ipi try kwa yang ngai pi. Bangin sa ka ju. Try kuat benrak ngai pi. Tak kata jingai ni minat jong pi hau belai. Pisah naga jingai. Pisah naga jingai. Ke jingai ke jong pi. Kadang yai sa. Bat nang yai ya. Sengap ke Bible kau. Kiba yai sya haka jinjinja. Kini ke dok ke bang iya ke selakan do pertai. Ni iya ke selakan do pertai ginom lak ban like. Ki jingai ke jinja.
ngong pi how pi yo try abang yo try ubahok rum jin umat ki jinjar hakadok bapok per umat ki jinjar kadok abang shikri yo try klaim ki jing nim la ban long ki rang ba nim nang ban san nim ngau thu ro ban kata jing shikri jing yo try kan om long ka bajanai nyap ma ke jing ma ke jinjar ka jing ya sha ki ba ya sha haka jinjar ngidi ben ya sha ha bagi ya sha what do jikri man try no if you try dum chi no ingai fi u try ulong lembat ngabat pi halakas kin man ki para ki be try Jesus Christ ai begin long ki ba yai ne mi not out try Jesus Christ kata ka jing yai ne jongi da ka begin nang ban IT lot mat bat men siam da ka bagi syanya lot da ka bagi berat lot au belai ka jing em jeng ajeng pi da ka bagi nang ban ang long ka man jom ha ka da ka khandau kum ba bane metip ni ka jing em jonga utrai tip ke basdang ke bakot ke jing em ka jopi ni ben ang try metip ni ka jing em ka jonga hakamon cho be ngadon kamon cho me kan long ki ek ke jing em ka jonga ngad IT lot ngad syanya lot ngad berat lot long kamon cho me ka jing em ka jonga yai ne minot hagri ki ya gri ki siba khatdu yala ka jonga jing em how try Jesus Christ yai ne minot haga jing yai ne minot haga jing duai ong ka bible ka khatin ke jok try ki ba yai ne minot haga jing duai ka jingai ne minot jong pi bat oblai ka jingai ne minot jong pi ha ka jing kramen ka jong pi no try ki ek pi yo priang ki ba koridor ki ba bha ki jing isnai ki jing bha ki jong try ka jing em ka jong pi da ka jing duai ki si bangi em ki por ka bangi dan kam de shu ingai pi kam long shu ingai pi ban thai ban snow thai ban man thai ka jing duai Jisu Quran ka gospel jong Lukas ka pra ka bading kang uam kum ne kadaya nga kadaya pi ban yai duai bat ban om man thai shu ka jing duai kadaya nga kadaya pi ban yai ne minot ha ka jing duai ban im minot ha ka jing duai ban yeng ha ka jing duai ban yai de ka jing duai Jisu Quran ka gospel jong Marcos kat sau kelenang nakot ka ba lai pe prao kum ne yang ai pi syarai kajing syarai ka jonga kajing syarai ka jong pi kelong menta habanga syam yo blai pi syam yo tra pila priang Jisu pila priang men sim khoi pila priang kajing pen em ka jong tra ya pila pen em le dat ma pi dat sai ya pen khoi ya pi la thau thmai pi pila khar sien pila ma ka jing ai ka jong men sim khoi pila ma ka jing ai ka jong men sim khoi pila ma ke ba kan jam sim ka jing em ka jong pi para bangai pe how fi long kum kata ha bangi long kum kata ni hab syarai ba yala di ningkau ni hab syarai yala ka jong ka jing em ngin sumar yala di ngin yid beniak yala di ngin bishar beniak yala di tu syarai bangin nang ban yo yala di bangin itu yala di bangin da tip yala di da ka jing duai syarai ba duai om Jisu ka jing duai ka bangi itu yala di ha bangi ya im ka jing duai ni yai ka jing duai ni ying ka jing duai ni im ka jing duai ni yai ne minat ka jing duai bat ngin yo i ka jing em jeni kom bangi ini ka dur jeng ya ka yek ni itu yala di ka jing duai ka dan ka bor ka jing duai ka de ka wai ka atiar ka ba klain ba ka badan kam yang ka badan kam ya fi para bangi pe tu syarai to duai ba pinom syangan ba pinom syangan ba pinom lai psut hapo ke jing pen syai ki kon ke bala im ke jong trai shibun ke jing pen syai shibun ke jing pen thot jing pen wen tabakim dan bor haleluya Jisu syarai duai ba pinom yo lai psut po ke jing pen syai shisha ong kemen sim ke smart
Kadunut kalong kabala kloy kadok andai ka telot. Kadok kajing mensyoi kini kadok ke bersibun kajing em jengah ka jopi. Kajing kuat jeng kadok kajing temu jeng kadok. Jing kuat berai jeng kadok kalau ma persyak em mensib lekoi. Tiba em kadok kim la on pensiau bahaya trai. Tiba bet kadok kini ot dengan puut. Ke Bible ka angkau ta. Hari nyede kini ka wai. Syarai bat duai. Yai nek minon haga jing duai. Yai nek minon hau belai ba em. Yai nek minon haga jing kerman. Upol hikai ngai pikup ne. Naka citi upol apostol. Thessalonika beniko. San kalanong kadakot ke bakat nyau. To duai klem dapot. Ka jing duai. Om day ke bangin bukpol. Duai klem dapot. How can I go upon? Duai klem dapot. Hallelujah. Yaro it try. Kajing duai kadi kajing keren baru try. Kajing duai kadi kajing syam baru try. Kajing duai kadi bantiat ikadonon kajong try. Kajing duai kalau bum syabi ban pli ke bening. Kajing duai kadi ka atiar ke bangin king holiday. Bani lek ki buat thap jung soitan. Bani lek ki bor jung kajing tom. Bani lek ban job ban long ki kun jong ki nong job. Ka atiar ke ba climb kadi kajing duai. Hallelujah. Ublay jung kajing so. Ublay jung kajing kemen. Unda kar koi pi para bangai jong ni ka bor ke bekenta. Harikat ini ko bor ke bangai asnyaw ni kenta. Aku ak bantuai ni ka benta ka jong pi. Kiba snap ba syak skor ni ka bor ke bekenta. Boble dio ban kar koi pi. Tu ni duai. Try Jisu. Yarap iki kon jome. Kiba trong kiba sliang. Kiba it ika ktien jome. Ablay jonga. Kersyan penisyak bor iki. Bakin long kiba yai nek minot bat me try. Kin yai nek minot aga jing kermen. Bakin job ika jing ek ka jing elek ka jing jar. Kiba kendo aga jing em ka joki. Bakin long kiba yai nek minot aga jing duai. Ablay yarap isnai iki. Mensin mekoi menang jalam iki. Mensin mekoi menang penisyak bor ka jing em joki. Beriang ketrai kena baro. Namanya ngadapan kini kertim Jisu. Amen. Nyero itrai. Ubre nekar kui fi. Bunda kar kui barola. Nama tak keberam juga. Amen.